Udukhat berim kahinyo Trap National Liberation Council ublakila long unong mikmat chiki yang dorba thau an badru umentri ha sorkar jila Meghalaya uba bante dor lingdo lapen pau ka jiksok men bat kmi linti ba ka jing ekren yesuk ka pedeng keseng ba ka sorkar jila kan long ka basai so tak ba pen pau ba kitkhat ka seng ling ba ka jing ekren yesuk kan plilat eki banwan phai ban don lang no shakem lang sa lang ulong bo lai kren ba umentri rang ba ka jila kondot ki sangma halor kani kamat pelas ngau thu pat ba hap yekran langru barka sorkar India. Kung mga laju keren nga laju pun sengaw nakapor bidai ba kani benta badai ling ba ka jing ya keren lang bat ka jing ya sengap lang hingo ipi adu ka jing ya penbait kumno ban yon ra ka songsok songsanya pok jelah tadai na ta daw ipi ba kani ka dei ka ka initiative ka ba da kani ka jing ya linti jongi menta basau senam siteng mo nadu ki arjar khat pra khat kanda nilai keren nak kaliang jongka parti ki jongi ban kaliang ka jongaru simat laju keren yang ni ka kam yo chiministan ka por bakumno bangin wanra no ya ka sakami jongi keren bat ikan ni itu ipingila keren tambahan re ka ta ka jing keren ka jing mi bat ka jing persengau jong chiministan o makani kamri tang ka kam ka jongi re ka ni hakam ha ya penbait lang bat ka sorkar India te dei lingba kini ki iboro lingba ka jing keren na por bat menta pila i kum to bagani ka kam kala ya chkaman bagani ka kam menta kala don pereng ka jing ya penbait kum no bangin nang long kanang continue wen na ka step pat lingba kani ka jing keren so bat na kaliang jonga ada sukumen mapun pau ka jing sukumen na kaliang jonga ya sarkar kum jo ba ya ka seng kum jo ba la ya koloi ban poi shakni ka benta bat ngangit skam ba lingba kani ka jing keren ka bayat menta basisin ka singin hi shisha ya ka jingjob bat usok batiang na ka benta banwan ra ya ka songsuk songsan banwan ra ya ka jing mentoy banwan ra pat ya ka tagi imlang salang ka bajob khamtam na kaliang jongki perlok ki ba dangdon na ka sengru bakin yo banwan no syapo ri lejong ban syong ban sa ban im bat ki imlang salang kata ka di ka badan kamtam ban ngangit skam bakani ka kam ka hal ka lenti ka jing ya keren mentah lingba na kaliang sorkar ban na lingba na kaliang sorkar India berkumju ban na kaliang seng kinla ban poi no syaka jing yasutu jumut ka bakham ba susu baru bakham sha susu kanang bakan long sisa ka jing mentoy na ka benta ka ri wai jungi brokoi